Kajing yelekai football kabla penlong da ka MAWKATON Sport and Cultural Youth Club West Castle District. Menta kala poi sha ka semi-final ka beningkong. Ka yelekai hai ka semi-final ka beningkong kandai ha ka khatlai turik jong matomna June 2008 riu ka balong ru ka sngi sejan. Bat ka yelekai kan sedang bai tek ha ka por kumbalai beje janmet. Hagaba ka Meghalaya Police Shillong kan yakun persya ya ka CSGF FC na Maujai. Kumban supin kan mau hang ni ka longba ka Meghalaya Police Shillong kala yo ban pinlim no ya ka YBSC Shala bat ka SHGF FC Majai pan kala la ban pinlim no ya ka Smith Sport Club ha ka quarter final. Kumta ki ne ki artligi tim ki balaya ibyang bor bha lada pek ha ka jelekai jongki ha kini ki jelekai ki ladap kin sa yo ru ban mi madan lashai ka sngi ka khatlai trik jom na jun ka balong ru ka sngi sejan hapo jong ka madan ha MAWKATON ka balong ru le se ka we ni ki madan ki be itanat bat ki be ithang hadu katta kata ka bala kring si shai ki rang ile kai football ba paunam jo ka jilla bat wat sabar jong ka jilla ru hapo jong ka madan ki rang ile kai jo ki artli ki tim ila abat ong ba ki dei kita ki rang ile kai ki bat tebit ba kumtai ke jelekai kan sadai ke jelekai ke shongshit bha namar baro atli tim ki don ki player ki bakin sai bha kumtaling ba jongri ki jingbentip nagalang cho ka MAWKATON Sport and Cultural Youth Club ka khat bat ka wer yaki riu each football baro bakin wan ban sakhi ya ka ni ka first semi final jongri ki artli ki kinhun ki barat ba manu na kini ki artli ki kinhun kin sa yo ban rung sa ka final kaban sa long haga arpo nyutrik jong une hi uju ubnai kata ubnai jun nang ta sa ka wepat ka semi final kaban sa long haga wepat ka tayaw kata haga arpo artrik jong matomnai jun ar hazar arpon ru haga por lai beje janmit kan dei hapdeng jong ka maular shong SC kabadei na West Castle District kan yakun persya ya ka Amigos FT napo jong ka East Castle District kineru kiri ki artli ki kinhun ki betebet bha baro artli kin sayo bane semadan ye ki sap ki chongki lingba ki rang ilekai kumta kiri ki artli ki semi final jong kiri ki south ki tim kin sa long shisha ki ta ki jilekai ki bitanat bha namar ka jingtebit jong ki rang ilekai jong kiri ki baro south ki tim ki ban sele lashai ka sngi ka khatlai trik bat haga arpo artrik jong mentahi uju ubnai kumta la kerpat ikiru each football bakin sngov ha ban wan sakhihi daleki jonggi khmat ba phin sayu iru hadu katno ki rangilekai kin sayu ban semadan ki sap ki jongki ha kene ka madan ka ba itanat khublish bun tat hadu ikendu ha ga wipat ka video